Sesisian part naga liang jongi go Good News TV ni ai kuble ye pi baru ki bepet ya ga program ke jongi haga ni por haga kerteng ke jong unong penem jongi Jesus Christ kini ke sngi ke ba ke KGP sinat sep ngi ke jongi ke rakhe ya ga ke sngi kum ke environment Sunday ke jing mu jong ke sinat ke jongi ke long ban pen mau ya ki banget ya ke jing don kam na ke benta ban penek pensa ya kini ke mei mariang kumbaga kelong but kini ke sngiu try ke beningkong jong manlau benai juliu jong manlau snem kini ke sngi ke sinat ke lebu kerpang bangin raki
ya kini ke Environment Sunday. Namal ngitip baka World Environment Day kadai haga santrik ubnai jeliu jong manlau snem. Tina kaliang jong ke Good News TV ngi piang subaya pi baro ke bapet ya ke program ke jongi. Bat ni snowman haga ke por men ya don ringkat lem bat ni itiman besan BHS Boni ibadi itiman besan na ke balang Presbyterian Kenton besar bat ke juk ke por ibala syong that na ke kam kum u principal additional conservator of forest hakaba ia don kat lembat ni kini ke por ban ai jing shai shibun hakaba ia dei bat kini ke sengi bat kum juru hakaba ia dei bat ke jing penek pensa ke jongi ia kini ke mai mariang ke jongi kini ke por ini ok ban keren bat itiman besan halor jong kini ke sengi ke kerpang bat kum juru halor ki mat ki bubun ki ia dei bat ke jing penek pensa jongi ia kini ke environment teman besan ngi pediang subaya pi syagani ke program ke jongi ke bana ke liang jong ke Good News TV ni penlong ni ke program ke kerpang ke banjai dei bakani ke sengi ke Environment Sunday ya ke baka sinot jong ke jurke di teman pesan syukwa ban keli pi hagabi dei bat kini ke Environment Sunday ke baka sinot jongi ke jurake hagani ke sengi utrai ke beningkong jong benai jeliu jong man lau snem pidan iu ban ong halor ka dei bat kini ke sengi Wishbon pastor, kan ni kalong kasin kan kong ru, mat nga snow, kalong kay kabadaya, itu pangan yang barang sundu. Kay kaba iyo i, nga kan mau pi hakasem arhajar hiyo, ay paper hanong krem hakasin rat ni ini, do ni way parabangay ibu kaway ka jingkel ni, pati yung nga lada kari Bible kalawan arhajar na balai mo kamuan kari Bible ban penne kamariang hawa kata kalau gajing keli jung tau rong ba ngasngo penat ya kata gajing kwa utong rong ba uble yo snow ban gila persyang bandu wai ru deng ba jung sinat sep ni snema de dar sipo ikan mau ke sinat ke balong ha sau kwan ai ke bengi i kalong ba ke sinat kalarai banadu utus na in rakhe ya ka Sunday ka baningkong na man penong ya ka kum ke ne barin Sunday ka long ke ka ba smut nat man em hakisi ya ka ba i don kamban kan mau ya ka mariang ka bo ble bu ini pan ngi long ki ko no ble ki ba ngai ru hakijin penlong jong ila da mangi ngimle ai u ai pat u ban ne mar kham tam ble ula thau ya ne ka prathai ngi kan mau lo penlong ki ba lo ong ba lo i ki long ko ba ha ka ba mot ka ecosystem lo ai ka ba biang jendrai ka ba nang lo nang ta ru la le lo bu yo briu lo mi yo briu ba nang ta lo thao yo briu ba yo briu do bu ha ka jaka ka ba biang ka ta ka per ta bat rengkat lembat ka jing kitli bat ka tien ke ba ong ba un suma ba un trai bat un suma ka itu mau lah form tu kitab Genesis angkat san. Tenga i kalong ka bade ini bangin dirake ya ke bar sampai kumki kono boleh kamtam. Teman pesan pila ya tu mentan ya ke jing sedang jo ke sinat jongi ha ke dei bat kini ka Environment Sunday. Hatu kadan ke jing dei bat ke World Environment Day fidan i ban keren kendiat lah ke dei bat kata. Pastor kalong ku ngam simnalai ha ka sinat. Rengadon ka jing snutu ba la base ka ni ka Environment Sunday hamar ba ka santrik ujun ka di ka World Environment Day ka ni ka si kalong ba baro ki breu ha ka thai la ban ong palat ya ka sispa san pho tu ligiri ha ka ni ka thai ki ya rakhe ka ni te balai mangi kum ka balang ni rakhe te namar kata tao ka imat lengba jong kini ki ka balang ka snukwa ka ban don bentano kumta la rai no kasinot sepmi ausne marajar sipo kasinot ningi warajar khatsau ba kasinot ripo warajar khat ni ti yang ba ngin long no yek environment sam teleng ba jong kan ka environment sam di ilara ban le ai ban ai ka jing riang ne ka awareness bat ka don ka relation ban ka jing ya de lembat kan ka ko World Environment ti sikentin akentin da World Environment Day labu ye kan ka sni ha ka santri ka jong jun ka jing shi sha kalong tang ban kan mau ya ka wei ka sni ka wadon kam ne bar kata kalong
baki lapan lo ya ke conference on environment ka baneng tongtam berkata kalau haka santri gujun ka kandai spa hiu puar ka balong hat Stockholm haka snem ka kandai spa hiu puar ban ken mau ya kata ya kan ni ibu no da kan ba wall environment day kan long no haka san ka tu man lau snem man la ka wall environment day ka judon ka team ibu ya ka team ban menta ka snem ka team ka long solution to plastic pollution. Ka yasariam ya ka bakila ay man snem moy ki ay beat plastic pollution. Tahu snem ti ay dakata solution to plastic pollution. Namar mentah kila sim baka plastic ka ka way wat baka larung ha. Kambet beru ka larung ka plastic ni ta. Ti iman ka pertai ki don ta. Isa ka way baka ni ka sni ka bakila naka United Nations Environment Program kalong ki ju rakhe bat kawai kari kerpang kata baka UN kan rakhe bat kari dimana kasnem man kasnem man kasnem kan kita jit ikari bat menta kasnem la jit ikari Ivory Coast dia ka santri ka UNEP program juga United Nation kan rakhe special la ni kerpang lembat kanika Ivory Coast West Africa dia kata ka World Environment Day kami sa kaway kalong ba kani ko environment day kalong kung kakenja platform lani kakenja springboard niyo ang friend mo hakaba iya kren siya pangki AKA pang kamaria siya pangki jingsni bulami naka siya pangki pollution siya pangki jingta hakal air haka bat plastic bat kiboy ko shibon bat ka climate change ru lani ka global warming dan shibon ki AKA kalong ka subject ka bajrong ka bayar kemudian duk kesnam kat kenai spa nyu puar kila sedang banraki ya kan ko wall environment ka beneng kong bakira kay kalong hakas nem ka kandai spa nyu pusa santri jun ka kandai spa nyu pusa kisang ban rakhe ban menta palat sis spa santo digiri clear kilang wall Tuan pesan kum ubrio balatrei ya kan department ke forest department la kamslem trai pila yo imo ya ka jingkala ha ka bedei bat ka jinglong jingman jong ka mariang kamtam hakini ki rilong khazi jantia ki jongi Pastor ngan ong ngalong mubrio badon bok namar hakitu kisnem ke memenchua kadang ai kum kanusa ka badai pangkari lengam ngadon hamo thingput hausnem san riu bakari lengam 4 poi kali hakitu ki por tewat na nong stoin ha shilong ha mau thingput tim 4 don bhaki kali don tang kawai bersuan mosok 4 dia inilah habia tengah dak kejat sudah kari lengam kalong kari bekadut bekangap ke klau ka betap ka ipenat hadu ka kata kung taru kariwar haki tu bisni hipor bat kijaka syaki wairu kadap do so upai wa hibre ki pahu pahai di ayam dak jingmen te nang taru ngakan mau husnem nyau ngawan kum sejantia Pi ngalai sem kia. Aki tu bisni pun yo i. Baki klau sudah kitab ika surat. Ka dum mga tu ka klau. Mana bagi poi umpian ka klau sudah. Te haba lei kwai ngi kan maru kidong har kidong bun pala. Tang sipang la dap labiang lawan pai no. Dan kam mangin na thiet ika jinta. Sulai hi ban lei kwai. Te nang ta sa ki wai ki bangi i kalong ba. Ka jingim jong pi ru ka kimpat tip ha itu kipor ndon ka karkhana ka babun kiban ot ikidi te pumta ki klau kitab istine ki jengam sakawai ru ki kipor kalong ba ki riurang ba ki jongi ki bala leit no ngla ban ong ya mentahi itu ki so thu ha ya kamarian bat kai ka baki le ki dabu tengkai ru ya ki jaka kum ki lau kentang ki lau sim ki lani ki lau snong kadon ka jingmut ka jing sisya ba ki bu ya pitu dau kalong ba ki klau hi gede nam ta ka ki klau hi ki dei na ka benta ka jing don kam jo ki kyang ki sia ndai ka ba kongsan kalong ba ki klau ki dei ban long man pen mi ya kal air ru ya ka ba ni ring sim oxygen te ndre ha kini kisni da hi pe hi ban ya nujur ka jingai la ni ka jrok ban friend te ngila oi hadu na ka ba ta ka bad to worse la ban ong judan ni hari khasi jain tie ban don ka jing ong ba ni terdo mahal Andre ha kini kisni ka jing len nyar sudah hang ne shilong ru kunju ina kata kadau nisgo dan bok sibun
sipor ke wan sun syar ki phareng idan kum hakane ga jaka pom ladam dan ki phareng na tharai kane ngin yom isu ini gidi ni don bok habo ki wan ki phareng kalong ba kini ki khlau saudong ya kanika silong kila declare ya ki begini protected forest ka daw nengkong gadi nam taka ka aru gadi nam taka ler bat kum bakar bat kumno ban sa ya ka silong tenrei hagini kisni nga ima sibun ba kisni kelawan wat ya ka baladon ro ni subam bam du te kalalong sisya ka juk ka jongi sisya kalalong kumaong play kila bam du ki ki ba nga le kalalong ka jing bam du sisya te menta idon ka jing lenyar habun di benta pan kren kala banlong ha jing pang kala banlong ha jing terdu kala banlong namar mo kamar yang kalas niu ki babun ki wan hakani ri ka bai reblay ulo ai yang ida sisya kari khasi jante kalong kari ka bala kertu ada ki ga i dia nujar ki sini ki bala lek ki ki bangali i daladi dal ki smat ka ba hadi por ki bala lek kala lek ya kemudian kini kajing pom dieng pasar ka wan ra sibun ki kajing mo kum kajing kerdu bat kiwi kiwi kum nu syai si kithan jain tia pat long ka bai dei bat mo kajing kum kajing ti do yong bat kiwi kiwi kum nu ka pen long le si ya ki ba di bat kum ta ter ki prieu hakini ki sini long tim khen shu ki yo i kitip ki briu kitip baladangi pom ki klau ki tam idu ko dan rengi pom kitip ladangi ti deyong minum yo shu maka ka hirno ko kita takala dia pom ba hasu tengah sisin hau khandai puar kai ka bajia kalong ba ngala ong ginong sutnga ba muslim ba pindu ya ka bandi te kala dai kini kisni imat kim yo shu ya ka ka babia kini clear kalong ka tur te kumju ruat dia kide ru mentaban snaing snasan laduna perta kamtam kum kadingrai menta ngele supom ngele ot ngele ket tenre bangan ong ya kan ni hida ka basai kalong ba ubri tu lo bam du lut ki ke mangit ka pada te ka we ni ken mau bau adam kai tayo so ado re lapon nong ka pop yo re pina khain ha ni ka juk bar ka pateng ka jong ila bam ila ko snap bami kisla nang tangila klong ye kit nan tenrai baro na phang na deble te ka ngasno mo kan long ka pateng ka bang kham top da sisya de na kata ka daw kini kisi ka wall environment de lani ka bangile mangi ko environment sonde ka biang ha ka ban ai shi ai de kit de sunda ki khon ka balang ma ya kino ki ba kwa ka ban penlong ka ba ka ba Teman pila ong mentan ya kajing nang hiar jong kajing long jing man kamtam jong ka mariang ha bai dei kini kiri long kasih jantia hatu kadang dan muka lat bangila pat ban penbahapat ya ka ya sekum bakal long meningkong long dang dan muka lat bangila ban le ta ko ini kajing sisya la ban le bat kata kalong pej hakadur jong ka jinglong jong kani ka jaka ka jing hari khasi kan dia i don bok sibon ngi yo kan ri namar bo blei la terku ba la da fipom ni khau kiptap da fi ino hoi ka dan ka jing sisya ki jerngam hi tang hapo sistem kala jerngam ka kalum baro kan reng pindalai kum takilum himalaya kum de sate sakrata komot sisin filapom lu dikidi ha kaliur barok betul lah bam ka non mi isu situasi no ka kalum ka wa baro tenre hang ne larang ya kren safang ka bangiladu hoi ni dangla ya ka ban wanra beng ya ka ha tang ba ya ka original ngim yo kum subu mata kum kadingrai dalang ngi mentai kadingrai ngim thong ni sunang tang ban pom ni sembai ru dot te kum balong hagi ni kisni kai ka bekile ini ki parlalok ti jongi ke ai ke bagile kalau tang ding sembai ding keme ngong ki model 3 ngong ko friend kim jungi no shu te ka bangi yo mentang him yo shu wat ki ding se sau ru naman nila du no ya tenrai sembai ki ba ti na kata ka daw ka te nre na kata jing ba ka mariang dadang thung ding biang idang la dadang le sisya idang la ban wa
Teman pesan hakini kisni ni layo snow bah ya ka jing ya keren syapang ke global warming bat ke climate change. Hatu ka ni ka don mu ka jing ta hakini kilum khasi jantia jongi. Kau ni kabar sesuatu ni kau. Kumno kawan ke global warming. Kadau kolong ban kampen sesuatu. Hakani ka global warming. Ini nak jing jak clear jong nak berthai. Ke carbon dioxide, sulfur dioxide. Ke bajia kolong. Kane ka le na korban kiu sesui. Itu kadan hasui. But kapor ki kijar singi ki hiar sa berthai. Ki pelang baju katuka. Ki tipil air ki bala don hajrong. Te haba kapoi sa berthai ka ai jing klui. But katu kane na ka jing klui. Ka rebound biang sesui. Kalai biang sudrong. Dan mereka ka bajia kini ki singi na marka. Lai don no kane ka jingjur jong ka tedam bi. Te ka ni ka sibenta arbenta le sela banong na kata ka jingklui ka ban mino na kani ka pertai kasakut no apo ila ban suku kata ka dur ko baong tadangi syong apo kamera nang tangi sliu ke shaula itip don bun ki bayam kadau kolong kata ka dur kani ka penlong bakal jur bah ka carbon dioxide apo te kumjur ka pertai kanang kiu menta ka carbon dioxide ka dawan gisi te kawan ra ik taka global warming kapan kluit ia kane ka pertai kanang kluit haba ka kluit kane ka pertai ai ka bajia kalong kakta wat iki ayom te nang ta nakakta iki ayom kakta ru ya ka jingium ka jong ubriu kakta iki merat kimrang iki ding kisi kakta ru khamta me ka jing kot ka jing khia kaspa ka pau ba ka jing du ki man sim te nang kata ka dau don ki jing telah ha ka mariang dan ki jingkala haki ayam namar kata ki on climate change but haki ne ki sni ke bajia kane ka tin climate change bakala jure ka jing ta yo brio bon ki snodai ban khot no ya ka climate change ka climate emergency namar kala dei ban le no te kata ka jingnong jong ne ka global warming bat ka climate change te kalakta hakari khasi jongi ru kalakta ngalaban ong ya phi de ka basyai ban ham smutu pishubu kum patau lading ithung patau man chuang ilong hijaka ki pasai ban mentah silong patau la ba hakipor man chua kidan ki jan ka kum cha ki ham hajrong khande ke television long patau rei mata long nang ta ki don ki jaka ki bom judan thliam mana thliam la dan kamut ka jingklik kala ki jingpang ki ba harupam ru kilawan menta but hagani ka juk ka jongi la report dang sipor dan ka report na ka United Nations kidon ko ba arspa tali ki jingpang ki bala jia thamai ki bala wan thamai ki sini Haga jelah ka jongi ha ka pertai berok ko ba arspa tali ki jingpang kala jia ka jing yabri ru ka jur namar ba subu menta kum hari India ka jingpang tang na ka ba menta ka jing long jong kal air jing kamut ka jing tingit jong ka air pollution hari India ngi yap arngut siminit para ka perthai ka way ka gari ka study jong ka jong United Nations ka perthai baro ka way kumba khat praspa siminit ki yap bibreu tang namata ka air pollution ki kata tenaka umru kadan ka water pollution baniong ba ka jing yap bibreu kolong ka bajur hadu kata te hakane ka climate change kadang ka migration route yang spesifik kisim kita nang ta ki khamta be kisim kita bat kan kidan ki wai ki baki beri kimda perkhat haki di kisi bat kata kalong ki khnyang ki ba lani ngila ba ki family ki bahap lang ba ki khnyang boleh babu lut ka ecosystem kum ngalong ni ka ba kan rai namar ba beri musuh menta wat ki khnyang ru kalakta kan ya tu ya pi kelong ba kinapai idan ko mo arpusan hajar jai jai ngap hakat tenre ni arpusan hajar jai ta kelehera tu hajar jai arpo hajar jai kingam te ka badon kam kalong ba ngap lakumno hadu hakini kiswi 1/3 ane sibenta ne laibenta naka jingbam ko bangiyo mangiban bam
kami namar badan unang. Dari India kadang kami sispa 100% lak hektar kecakarat. Nakita baru kempasan pusan hajar tam lak di dekban dan tak nyerap ke jong. Kita saintis hakini kisni namar ka jingdu jong kingap kiku slajur kini beripet ya kerap karyang bat kumju kumki ekonomis namar kan her ka spa kan her ka jingdon ka bam kan palat ban imubriu rengim la ban patai don ka jingta ka bejur la pai ka umru kala ka jur hakane ka bejur ka kat kum ka study jong United Nation rajar khatsan ka ka bejur ka longpa ngidon tang satang 10% hakikat san snem kata rajar khat new kami ka report na ka United Nation bat ka boy ka report kalau ong bayangi hari India balan na poy ka snem rajar laipo ngindon bandi tang 100% dan mereka bagi sengi kenang wan kini ki karkhana ki don kam la kumno ka kan kiu hadu 100%. Tela predik lupa ka United Nation kat ban poi ka snem rajar sanpo ngin sa import la ne ngin haptit na syabar India ti kata ka banjir yani bat ki hari India ka ai ka bangitan idon tang 100% ka nakajing bun ka ha pertai 100% ka don ha India dan mereka ai ka ship team menta kalong ba Prime Minister hagi di snem undang sudah keren ulong snusi tempiat ba kalong kisni kaman sawan kandan ka jingdu kani ka jingkerdu ka betul bala ong tumta rajar santo ngila ya kaman hapshu tiet na syabar te nalor nang tang yo i kalong ka ngidon tang 100% kar baka population ka jingbon breu ngidon 100% kata haus nama rajar kanyo te men snemo ngila kiu ka khatsan tarik jong November ngila kiu problem aga pertai te hari India ro ngila kiu ngila kot ngila jam sakmat bani ka China ro te ka jingkor du kan long ka bichu we na ki jing shisha kalong ba we ngila long overuse kan kamlong specific kan dia dag kra dag chen parang ngila overuse ya ka resource kamot ya ka dan ya kan ha bawa American ha gini kisni udi upunan kam sanspa sanpolitar sisni unong India hapo sispa litar bat barita maka pertai ba pelut ude nong Bangladesh sanpo tenang tagi ni ke karkhana ru komal on ne gen kiu sau pa kan ani to ye pi kumno ba bagam de ban ki pi tang ban sna pan penmi arteli ki patlun jin kadon kam nyo hajar sanspa litar ka Nyau hajar sanspa litar ka nak kata atrum platul jin. Bad lada kenya kata kane ka nyau hajar sanspa litar kala bande nyau snem bandi ban penon kam uwe buri. Tingi ni penon kam hakam de kumta hiji. Tenang ta kakot sadar ka we. Hakakot sadar ni penon kam laispa ar pusau litar ka ban penmi sikilo kakot sadar. Ka umur ka bu. Nang ta ukhau bangi rap ngilut kumasan hajar rius pa liter sikilo khawan mi tingi sngotu nomor kata kajing bam kan long kajing bam ka pertai kadi irrigation industry but domestic consumption kat kum ka jingwat jong ka UN ilong tang 3%. Mereka jur hangta te nam hakisngi ke ban sawan kan don kajing ka bakrau hakaliang jong ka te namar kalalong tom kumbangi labam do itu ting sisya ka ba den kalong baleng kham duna ka idan ka tang 0.6% hak pertai barok tang 0.6% ka bangila bandi ngila bantong kata kadon haki kiwa kamu haki poliu hakiwa nang ta hakikat to kan iki pung lan iki lek singomo poster kan ka we ni ki jing long lan ngila bandong ka problem ka bawan haka kalong kadai ka jing tingit lan ka jing jabo lan ka pollution jang ka kanai kalong ka subject hakin ki sni ka ba ni hapat pe kha haka bang yui hari India kalami ka report sau pusan teli kiwa hari India kila tingit kila jabo
Bad haka state ka jongi artli ki wa lapan ham haka ta ka te tu. Kawai ka wa umkra, bat kawai ka shirchu. Tenga sudan bok habang ai sisha. Wat haka por ka jonga ngadang yoi. Iling lang lek kwai do. Iton ki jaka lek kwai do ngi jingi ilang lek ka ba han sulong ho. Sandrai menta pat long su. Te kisni ki lawan baka umru kala kan i ban yo. Plus na lor nang ta. Ngilanang penjual dia ki klau kitab. Kalau ni penjual ki klau kitab te kamot ka kala kata. Ki katsmen ngin dan su. Te kamot ka kala jur. Ka jing dina hagi di sini baut diberi ru. Tinggi kan mawat tang 4 slam dang kumba lai. Slam ni ar slam. Kadon ka jing tho kot kubor ka baong. Be doktor ye ki nongpang. Nama bom don jang don hajaka suma. Hadu kata kalaji. Nilara alamayong ru. Hakikat tu kini kisnam. Bom don hani kari kajo. Kum kita ladan kijing kumar haka social. Ru kadon kijing kumar. Namar bom don hagi ni kisni. Te ngamtik ai ka banjia. Andre kalong blik bhai ka future ada kalong kumbala predict. Bat khamtam kumbalong mentau snam kalong kum ni. Kani kalong ka haka worst scenario. Manlau snam ni ong hottest year. Mensnemoy rajar arpu nang perhat kambe hottest year. Recently dang sipna ngale I ko jing tho ka ong ba kalong hottest year. Tingli I don sibon ki ek blawan. Hai ladu sipon. Te kum taru ka kham tam ilanang do. Ni haban pen kre ban su import na sawai hakisni ban saya. Nunsan pila crunch fang ka jing kerdu ban yu I kani kalong mentah wat asini ki jaka ki jong mo long hagani kai. Dan mo kalat try ban pen kumalong mentah kalong ka jing kerdu kala long wat akini ki jaka ki jong. Kadang pat ka kanu kalat try ka bala ban le ye ka be de bat kata ka jing Kaba ngasyu I kalong ba kan siang hangi wei. Hangi. 4 snam unu shift secretary ru dang kren. Siapang kajing duna wong the honors lies with the public. Ka government ka persyang ndai ning ki paiba ngim snothu kan long kajing te ngidon kam nama kata bandon pelong biang iki klau kitab. Thung ding pelong biang ki klau kitab bat kham tam hakikat semen. Kilom ki boten mi ki ngim dai ban kata bangi dai ban penjar ngam biang lada don syu. Til ngangai bala dangila ban le kunta ka kan wan biang. Bat ikitu ki badon mentaru ngin yada biang ikitu. Da ka yada ki klau kitab ngangai klempep indang jo. Naman ngali iki example harit khar. Mo harit khar kalong kunta. Kidon ka kanja social conscious. Nak mentar ka nak mentar air. Te ki penbi ya ki ini ki kanja program ki jong ki kan. Pan penlong ba kumno bangin la ka bangin. Yo ka ko babiang bakal air ro yang isi por ki bab sawan. Kadon kam ka jing ti dengi wei pi wei ru mo kum kinong song ban le ye na ka banta kata ren. Dong minum syanya tang ka bor sarkar ndai individually ru ngi di ban le ye ka be de ka banta. Hi kumbang le thu ne ke jin bam mentangi hang ne ngim puslai islo baga ka bayo Iya habang iya subuh ni hasilong. Bon ki korum ki basumi kadu kanika kasudu ka tu ka. Inre nakan ma hawe ka por ki ong hitane pastor lo. Nakan ma hawe ka por ka ba imat ada ni sansna men ta. Ngaya ja hawe ka jaka ngam itu. Hang ni hasilong. Ti kadon ka korum ka ba kasumi. Kasumi kai kum to hasilong. Bon ki belaya na ka to jaka kim patio. Uyai wo fahap ngai najan. Usiam yo wo pai badan hang ta upen su ka korum. Tekane ka pen hikai yang kalong ba. Fahap te usnut. Ulasnut. Tengi pat. Tengi don kam memang ta ka dau, we don kam consciousness, we don kam ke jing perkhat, we don kam ke jing kit kli. Kato kam mindset. Kabangi you don ka jing snow. Ka te ka sulong hi la ni kamar yang ka sulong hi. Aku kam dai ban mau kita. Kam long ka ba suk ban long ka ru la dangi pelong biang sisi. Ndre la dangi dang thung biang ni kala kitab.
penjer ngambiang kanuan. Dalam san kedon ke jing ong ba hakabaya day bat kani ke jing long jo kamariang mo ke jing kta. Lesi di bani kerendang senong kendong kamdon ye ke jing kta inga sora tu kata kalong ke jing sisa ne lama kidon bo ong kumta ba kani ke day tang lesi ki jaka kendong. Kum ke jing penjot ye ki klau bat kiwe ki ba fi lai kerana mana. Phi ke pastor ke bajia kalong ba kani jing keli ke penken mau yang hadirin berada ai paper. Mana kaslam khat khandai spa khandai punyo jong kasinot sep ngi di seng kentai. Lami we long kme. Iba ong kum ni. Ini keren environment ayu mangi. Hasor. Kani ka subjek kadai mengilai je keren. Senang pendong. Te ngong kong kadai mat ka jing ong jong fi taman ong kum ne ka kham sniu ka de hasor. Cái way nó cái nút xa cái bà sai bằng những smoke food, cũng ba ngành nhà thu yêu phi mình ta cari India, live hungut 10 minit cái kêu sasor, và cắt ban poi cái snem arhajar sanpo, hakari India cái giống ni kin don kin ông song song 100%. Cái problem cái bijur hasor mình ta kita solid waste lani ki jabok jabai ko mi ka example ni dang yu men hagane assembly ikong amperin ko mi minister ila ai ka to ka jubab ngakan mau ila ai ka estimate ka jing pen mi ya ki jabok hang ne hasar silong kalong ko ba sispa khandai putur nriu metric ton sisngi te ha ka jing yu i ka jonga bat kumbang ati bi kumba 4% kalau ban poi hamoyong kalau ban poi hamarten ne 4% kasutu siapa te kane kalong ka bakta yaki bakta yaki wa ngimlong syu bandi ban sajan sai nebru te kadai kata ka bahasor ka bangidon kam ki jingpang ki jing sitom kinwan ki bajur namar bahaba ka jabo jaban kadon hasor kini kisna madang sudap mi kasor jawai 4 dang bakat tukan ni tayo ru la mi biang kabla je ka stor jawai mendon jaka bread ikijut kadang kolong bang him don ka planning kitu ki badan ka jaka ki dai ban don ki jaka ngaju kon mau don ka we ka snong ka bang alai ka bala kham he ban ngakli pidon jaka ka ban the nyut em ki ong mendon balai mendon ka snong haba ki nong gentong ki dan ngong pia dan kalau snong oh ki ong la don kalau snong tang ba la dino kita kau mengatip kilang kijaka ki source bamium karena kaslong menta nrasya control pad how individual ka kata ko ka jing te nalon nang ta kalong hasor khamtam idon kam kijaka panteng kai abrada ngi yo i bekilang kijaka ki bamium te ki klau ngi la de ban ino nam takal na kam ta jing don kam kat to kat ni le se kum kinong song kada non kam e tangba bang ban supam thar re kam long tan re kum makhanya ne shilong kat banganang train kadang kan mau ngala pikai ni satellite mapping house na marjar khat lai hadu khat hiyo ka ek bangalap kalong la sukhain average kan ngidu ki khlaw ha shilong kumba siki iwai point lai square kilometer sistem kadau kalong ka jinhe jang ka sor ni pom ni kiding kisi la pom ni kalau te kita giri ki catchment te mentang la thinda pen ta kidan ki jaka ki bang ane tu ye pi pe kini kumagal ti phule se sing menta du bunai jun te ki mentam don shu kadau kalong ba don jaka ki tu ki ki catchment ki saneng la song priu ki don da ki kisan don shu kiding kisi te kani kala kata ye ka har so te ka punta makanya kal eru ki kali maju kami kerana husnam ka kandai spa ni puar habang iyo ya kaneka jella ka jumi idan arhaja sanspa ni puar tali kali haka jella baroko mentah ki MLU ki labon nak mau syu te ni la so tu hanta te habalabon ki kali lajur ka tadam la mla bandri kulit kata kamot tadam bi umi lenter opor bat ni snut hu nomor kata bon kinong kendong habagi wan sasor kimtre bansa yang isngop pang kadang giding sisya
nama kata ikitor jong ajong fi ka ikitor jong tu tikilek pai no te kembanga mapiru dagilek sanong gendong isong thong iyo ikal ka bakhu nama kiding kisik kidang bea te hre nyim sno thu hagi ni kisi te kabadon kam kalong ba ni habban perkhat ba la kum no ni dei hi bandon ye klau ya kitab ndai ba baro khasor gandon klau hari akisor andre kat to kat ni kijaka kidei bandon kam tam kijaka ki bang ni Insan gini poi siapa ni kejela ke jongi ben ke ke jing ke ba hakmat ke ba kejela jongi ke kaya kendu kam tam ke biadai bat ke ni ke jing ke biadai ba kamariang Tapi pastor kalong hakan ni katu. Ladang ipai ya ki problem sa ni ki jinge ni ki jakasor. Lane hakan ni ka state je ni sore kebakian. Ka problem ladang ipai kat tung ka human development report arajar pra. Ngam tip kala penmi ne am sakawai. Dan re ka bangai I ka banang kong ka human development report. Ka bala penmi arajar pra da government of Meghalaya. Ka ba hakman kale loss of biodiversity. Kabamot ka jingdu no ki cloud kitab ki merat ki mereng ki sim ki do ki sentiu ki skut kare kata ko ka problem ka number 1 namar la ka jingdu ka jongi yakine kamut rungi du ka kal ko mala ong hine te kat banga kan ma hi kat kum ka human development report arajar pra ka problem number 1 jong ka jilla kalong kare kata loss of biodiversity pesan nilai keren shibon ha ka bedai bat ke water pollution dan ke jing jobo joki umbam umdi bat kham tam ke jing duna joki umbam umdi ko ma pile kren ru bene tin ring skung thuru bakal air ke de ka wei na ki ka bangi kum ki bring don kam bahaya kal air ka bangin ring ngin ring men sim bat ha jo ka poru ke ka kendo ka ba penmi ke jing bam trai ka dan ke jing kta ling ba ke hakini kiski khamta me ka bede ba ka khndo ka bede ba ka jing penmi ka jing bam ka bangi ngi bam ngi di hai pila ban batai kindiat phang kata kadai pastor lai teli ki ATA ki ba nga ju sim ka jing ko jong ka abi kren sa phang ka mariang ka ban kong kadai ka ka bar kadai ka la ka balai ti ka khndo ti la dang kren ye ka khndo kawengan ya tu kalong habangawan sanong gandong hadu mentahi empat dan ban hikai yang kumno ban sumari ka kendo tenrai naka ka bangati ba ki jing pule ha ki jing trai experience ki bang syam bat kum ji ru ka jing dia ha ki kisni ka kendo ru kalong ka bang yo jing ba ladang ya krani ka kendo kamot jing ba ki budon kam yo vriu na ma ta ta budon kam me kalong ka kal ka jing ba ka jingbom kawan na ka kanda andrai ka ba sosi akire ki si life 100% na ka kanda ya ke bangirat miriang hakan ko sai kala hier ka sang banong dengki ka daw ka jinglong dengki ka dei namar ba ka jing penun kam baka ya ki dawai sewai ting yo I ya ki ne la bi pe pai kum samairang sa so yong ki jaka ki ba jur ka jing rat phan na ki snem ki po ki snem ki balalai mentah kandau ko lang lengki ti la ham ban perkhat dagi wi kru kom perkhat ka dei hi ban pre gitu kam tenrai ki dawai ni ra dei ban an ti kani kala penlong ka kandau ban long dengki kalong dajing ma ka ba khawi ki si ban sawan ba ka ka baji ki ni ki siru ka kandau kala duna ya ki mineral so mentah kadai naman bakawan kan ni ka climate change tika kata ya ka jing sbo ya ki sbo ka kando ka kata ya ka jing sbo ka kando lo hoy kadai na ka jing du no jing cloudy tap te kata ka bang I hakin ki si baka kando hi kala hier hadu kata tika ka badi ha ki si ka ban sawan lemdang I perkhat pikir kom perkhat ki badai da ka barat ka bar yang har kom ka badai kari kata ka bang idon kam hadu ki si pangita pastor kindiat mem samto ngila jan poi artat suka bakun kinu try kilat kilenti ki ba namarkat sa bangi pai ngi ilong du jengkermen sudah ngi pai suka pai suka khendo ka bagi rap kiriang yo ka jingbam ki kilat try ki bangila ban pen bahapat ya kini ka mariang
Pilakran mene kendiat kum ka bay day ban penne sa kilaw na lor kata lang ki ipat ki we kilat ki bangila ban le man pen bahapat ya kani ka mariang ka jongi Di pastor kalong ka jing ko bakraw. Ngin page wa tang gidaw. Kawai ni gidaw ko bakong san ka bang ngilir dabi. Dabi kren. Sa kawai ko mapatran ka day syapang ka jing roy ubrio. Idon ka jing roy jing ubrio hadu kata-kata bahab basa yaki mensim ki ba ngan ki ba bon. Ban bon ki ba la ban ong ki sya than hati ni kisi. Te ngiyo i namar kata kajing her kamariang kumba kadan kawai ka study haki ni kisnem ki baladep ba wat kimrang baru agini ki badan han ko tengilah her kuma 100%. Kata kalong nadu ka snem sejar kandai spa nyupo hadu ka snem ar hajar kata. Kita kilong kisnem ki ong ka anthroposin. Yung anthroposin ka bamot kadai ka era ka ba ubriu la kurai ka pertai baro ka we ula ta e ka kendau ka bati ba kumne kuntai bat khamtam ka jinjat wat hakaba hakarep kariang ka jinjon kam jong gidawai kita sin te ka e ka bang i kalong dangla ban penba larang iwan ra biang maintain biang yaki klau kitab nang takaru komrep kanong hakata kadur kadong scientific Ting teknologi ada kari Israel kari siap sudah. Tenere iyo iba ha Israel kila ban penjir ngambiang kita. Kirap kiriang dekat teknologi ka jengki ka bapiang. Ngaju kan mau kisnem hinriu po nyo po ngadang dan nyo po perang adan ha education department. Cuban ki santis imat sanmet na Japan. Ke ki ong wala dang inyo i kani kari. Apo sansem min pelong kari kaba rispa tam ha kapesen. Tengi pat ilong harukom ki mol tung sneng hal ki mol nai. So berat concern. Kalau hakat kadur ka tuwi dia tukana. Tengi simla ande ikata. Kadau kolong him simla le hakar kom ka badai. Ki khambun ka sintur lane ka i ang ka sintur. Banyak ikam. Te ka deban ni deban le no menta. Ni deban perkhat no menta. Kadang don kalat banten bahai si baro te bleu ru ngangai hi ai ka bui ka bore ni magini kisni kumno banten bahai ya ka khandau la nei kal er la nei ka umru tenta khandu teman san nga kwa ban klia pia ka bai dei pat bat ka benta jo ka balang man ka ba kham ya kren hi ka de kata hi ka benta jo ka balang ka bangila ban ne na sotenat ban tip na phi ba kini kilai tli kisinot kila rakhi ya kini ke environment sandi but hatu tangban shu rakhi kini ke environment sandi kala yang ni ke benta jo ka balang bat ki program le se ki ba ka balang kala ban le ha ka ba dei but kini ke singi ka bangi rakhi ya ka environment sandi la ni ka world environment day but ke benta jo ka balang la ni ka jo ki khon jo ka balang ha ka ba dei but kini ke benta shwa bangin perkut kini ke program so pastor kalong ka jingkeli ka baba don kam ha Haka jiyo i ka jonga hi ka environment sonde kala bandon ka impact te ngamtip kat no ka impact hato kala sene mi so hakanu ka dur ka tangim la ban ong tenre ka wei ka bangas no kalong ba lemda ile ru da kikam te nga i kan biang dia tang ban celebrate la nei ban yara ke environment sonde irang kampan le kikam ibon kikam ke ba bala ban le Bahkan syong ru bantre ya kita kiki nakawai ke jaka sakawai ke nyap hai. Kene pe. Te kumhane shillong le se ngila ban ong ki klau kini wat ha ko ki klau ki la don ru menta ngila ban le. Ingan ai ka example menta kalong le se halum shillong menta. Uli lum shillong menta udan ki klau ki tap ki bangi ki bawang ki protected forest. Te haji jonga bala tre ka kam kalau don kam ban perjin ngam ban ra de kiting mer ini kiting se menta guru nasional kila temen mla ban tip ka e ka bajia habal temen uding no buri ulong menta apa yo le se kawan kanu kanu ko po ke buri ke belapan kre ila don kam ban perkhat ban haka sarkar na bersiang ban le tenre kan wadam yo itu project ko piang tenre ngai ina ka balang la ban le kata narangi la ban thau university ini keren di ke forest department
lane subuh kilau siam kilau kentang ban lei thong yakini ki subuh lei thong dagi wei ki ding subuh kumu sofi do evergreen lei thong dagi kenja ding so kar kum ki jaka ban tang bau kali thong kam diang mereka don kam ro ke jing sumar lak kumno sans no kaman kam hanga i kalong baka balang nang banyak ka sinat gari bantan ka budget kan penlong yang kerja pilot project pat penlong ya tak pilot project tang ko bathong ding semti bat involved di balang di samla ngidon hi ka balang ka jongi presbyterian ngidon yang resource ka babiang te ladang ila ban penon kam ka resource ngila ban pendep di project tengah dua ibu blai un long kat lemba ka balang mangila ban lei lemba ka balang lemba ka sinal di district presbyterian itu tak ba ti pastor na soban ang kumi mga kani ka program ka ba nile kalong ka ba lengkap tenrei nga snow kalong ka ba dan kamba nomor ba ni prince pang kamarian kudisin don kim kwa ban snow nomor nga kan mau ka Sunday school dah kisan snem rusnam adon ako kelas na ko maarfu samut abu ya kren sa pang ka environment suaban sedang ini atau rapi ke bahasa kenap menyekan sapang kamar lah tang ibu ibarat kalau perkat lah kayak kawan dia buat experience tu jangan ngaruh ngakan mau kesem kandai spa kandai susan nggak keren ya kan subjek sapang kita kerku gitu boleh kita akan dia sapang kita bitap dah lakut jadi yesen dan balalong teman besan ini juga orang bah yang apin keren kumto sapang di club kita bekam dai kanya yang mani mereka dim perkat kalau saya nadu arah jadi oh ikum kasinap nila ide bala kuno kumtong ide ban rakhe kasi ani ba teman kalong ka jingsis kiban kitli hi kemarin nengkong de mangi kibangai ka jing kelong de jong play ya kabangi ka kitab Genesis ka nengkong ka ba ar kalong Then kadai lu ka duty, ba untre ba un sumar kadai ka duty kadai ka kamram ka jongi. Tinama kata nga iba, ila deban perkat mai si por ki ban sawan. Along ka jing sisya. Ka tien ka jongi play kala ong lupa. Tao ba sumar yo dingdom bo. Ko ban so jong o. Ka bo mo la dang nang ban sumar ya kamarin. Ni yo itu jing bahas kita. Ka jing im ka jongi. Ya ka bo play latmu nando ka ba man kalau thao yo brio ro ba un sisya tu thao yo brio ban pe ye ki e ba ate na ka menta ka buram ka jong ba ki mau ka kitab Isaya sau fulai kal nong ka thot ban yo perso mo ka tu ka ba ong bangala thao yo brio na ka menta jong a ala penlong yo om pendon buram ya nga te ngasim ba ka mariang ro kalong ka buram te mangi ngi de ban kena nomor kadai ka buram ka jong play ide ki sakri ki jong u play habo penwan yang isyakan ka perthai wan da ka jingmo u ai da ka jing penwan yang da ka jingmo on long kit kinong yada ya ka mare kinong sumar ki kenne pensa e ka dan ha ka bangi dei ku khon ka bala dei ban thu ban jingai na da ka ka jing nomor ngi long ki khon du play ki dalang nei ha ki penong ki u itong gini kita pastor. Jadi sibuan teman besar ni kapor ke jongki ngangai kalau long ke jingker ku ya baru ke page ke program ke jongi lingba ke jingker liu jingmut ke jongi ke kapor bat kan long ke jingker siu ke balang ke bopon ba kan umkut tang ke jingker ki to ke jingker ki kalau lawan ra ke jingker ki ke environment sadi kalau lawan ra ke jingker ku ha ka kalau long ke kinja awareness ke bopon ke bide ke jingker ni pensa ya ke mariang ke jongi tenai kan umkut tang ke jingker ki ke jongi ku mo pilong ngi hapu bande ye na ka benta ban penne pensa ye ni kamari yang ka jeni sa sien ku le chibun tu san le na ku yu fi a ka met ka ka tia bat kham ta be ka jeng shakli ye dong ye ka kam ka dong bli ban nyai ku le ye baro ka pe ye ka program ka jongi tu ble na ku yu fi bat ye ki yeng ki sem ki jong fi ru kum jo ai ba ka ni ka program ka dong ka jeng ku nang ta jong fi ba pin kut jeng mu tu pin sedang bande ye na ka benta jong kamari yang ka jongi ka mau ka sam ka chis pa sa u David Ukraine wang ai ba ka buram ka jong ble kan ne bat ngasngo ba
ukuran ni kejing pelong ke jong blay but ai baga buram ke jong blay kan ne hagi ni kejing pelong ke jong blay yo blay ula pelong but i ula bu yang ni dengan sumar hagi ni kejing pelong ke jong blay ye chua bangin penkut dengan ke program se sisi dengan kerpal itu menesan in bu how blay ke jing duai but in something like ke Tung long bala kerfu ya kerteng ka bakhu ki ni le ba yem bene ke shisha penwan yang ni saya nak percaya rengkat lem baga jing phumu ban shakri yan oh itu ni ai hangi ka kamram bangiri ban tenda kata ka kamram tolong hati bon ki benta hamtam ka jing shakri ka jongi ru ka tentuk ya ka mariang ya rong di tan boleh ni ai baga ni ki persang ki jongi ki berhit kum ka bala kinlong tu dia dai ba kamon tu jong ma par kanlong ka jingkran ru ye ki khon tu jong ma ban nang ne shakha nin par khat ma aga jing re jong ni lom ba kamari samban burom hela ka jong ka kerteng ku na ka jing yem ka jong ni halakas to kar khu yo shak tu jong ma pasto bat kumjo ye ka committee hi baro ka boy nang yai shafrang ha ki bon ki benta ha ka jing shakri play par ho oi ru wat ki be dai ha ki melang salam boleh ni lah bu yang ni angin long kita hijau ni oh ya rap yang ni kot saja ni nang yai jangan ikut perthai jeng jeng kelah rengkat baga jeng jasa kebaran tak thot ke jong ni oh nang kerku yang ni hala kasih yang ni kimat ke bakoi ke baksia yang ni ki ege ki babha ki kam ki jeng pe kita kerku yang pai lang jong meru akan ni cari kasih jeng ke jong ni ada kebalang hi baro kawai ngin do ni kejing sikli kejing long sikli kumba me na hi kai kejing long sikli sim si ada ka buram nagre kejing pandat kejong iko pan rat ni ka bawai no ni tu wai ba kejing ai ko ba bi ang kejong long kenim jeng ni jeng ba ka jong blai pa no bom sip lemba kejing selok ko ba thiam ko pen sai ko ka jong man sem ko oh itu kan long kita di bangai barat badan hakaleng keribat setelah seperti itu entah sedikit bom itu amin